Tora citian hai gini kupor, ai ngo yo play ya ke jeng penyo ke jeng play gini kupor, ke bakordor yang ngabangan ai sufi ke ketian ke jeng play. Dengan periang subhai fi baro ki parlok long kemi long pagi samlah ki ban pet ni ke jeng kai ni ke ketian ke jeng play. Bat bau play ker kui fi, dat aga jeng iet ke kertengu Jesu bananasrat. Ke periang fi segini ke program ke ketian ke jeng play. Hang no huri ke bapidon sya skor ni ke ketian jemlei bat ha sherlang ye ke dikat bor ke ketian jemlei syaki parlok jembi bat kanget ke ketian jutrai ganlong ke jegerku ke bakrau ke kubor ke bangakwa ban kren ban ai syafi ke ke bor ka nganget kanlong ke jegerku ke bakrau bat kanlong ke jeng mentoy ke bakrau ye ke jm ke jempi kalong ne ke kitab probab Kerenong ke ba ar pulai ke di khotru ke ba ar pulai. Suk ban ken mau kitab probab kerenong ke ba ar pulai ke di khot ke ba ar pulai ke bong. Thiet ia ke jeng sisa bat wat di ya ka. Thiet ia ke jeng sisa bat wat di ya ka. Buy the truth and do not sell it. Thiet no ia kata ke jeng sisa bat wat diro haba pila thiet ia kata ke jeng sisa kani ke dika ketian ke babiang por bangin sya skor bat bangin yo ngau kon ki kon ki jeng ublei hangno pidan ba pi sya skor pi pet ngan dika ketian jeng blei plain ker kui fi ai ke dika por thiet ia ka jeng sisa bat wat dino ia ka ngat ongi fi sejisian haba pila de thiet ia ka no ka jing sisa ka mar ka ba kordor ka ba piet ia ka pila thiet ia ka pila penlut de ka sbai de ka bor ka sor ban yo ia ka ongi pi ba pila yo pemdei ban ditap ia ka probab arpulai di kota pulai ya ka di ka kitab probab le tho da Solomon usim balai jong ke United Kingdom. Uni Solomon udai uwe ni kiriu staff, kiriu pro jabing, bat ubat donam, bat ubat don spa, bat ubat don ke jeng start, ke Bible ke YouTube bat empat don kat mau hakitu kisni hadu mentah, ya ke jeng start, ya ke jeng pau, ya ke jeng sempang. Udai usim obo sempang, bat ubat donam. Bat ia ka kitab probab latif ia ka kum ka kitab jong ka jeng start lane ki ong ia ka kitab pointry lane ka kiktin siat parsi ki badon hagen ka kitab probab kiktin ki batang si senten dari ki don jengmut palat namar balai ka kitab pointry ka kitab jaga jeng start keba kiktian ke badan haka ki jeliu palat kebangingen ya keren kebangingen ya syak skor bat haba puli ya ka ting la da pim nguto la da kap don ke jingelam ke jong bense bekut haba pi puli ke kitab probab Ecclesiastes pin lengo penam nguto penam sempang kalau mereka pi puli ya ki pointry ke batang si paragraf di daripada ke jemut jengka ka jengai palat om la tau na sempang di negara gedau uni Solomon utho ini ke ketian bat habangin keren hanni ya kene ka lenong ke ba ar pulai pinpet na do ke lenong ke ba ar pulai yakini ki lenong hanni Solomon ukren bar utho hanni ki de ki ketian joke jing sneng kentu sneng ken pam ka kentup hanni ya ukpa ya ka kemi ya ki kun bat ya ka jing em ka ba man kesni ya ka jing ya dai para briu ka jing sneng kentu ju yakini ki lenong POE ki ketian ke ba bonchat ukran hanni ke ba kordor bat nganam kwa aman sim ye kiwe nga kwa aman sim tang ye ke de khot ke ba ar pulai na ke lenong ke ba ar pulai ke de khot ke ba ar pulai bang thiet ye ka jing sisa bat wat di no ye ka ngat ong yi pi bat ngan bu yi pi ke jing keli hanni ke de ke ketian thiet
ngan bu shma ka we ka ktien kram pin snu thu kan ka ktien thiet hang ni ngan bu dai we ka ktien ka ban ong sha skor thiet ye ka jing shisha bat kan bu ipi ka ktien ka ba kham suk ba pin yo snow ba pin sha skor ka long sha skor ya ka jing shisha kan kam ya rap sibot ye pi ban pin snu thu ha ka ban ka kran ngi ka ktien ke jengu belai naga naga kan naga naga jeng hika ke banga kwa ban peni fi ki khon jeng belai tingan bo ke jengkeli ke kata ke jeng shisha ke ba umne ubreu jeng belai ukuran hani ke kata ke jeng shisha ke ba om sha skor lane thiet ya ke jeng shisha ke jeng shisha penape ya ke tu ke jo kal dekhot gitu ki ba buat antu ukuran lightly ki ke ba Solomon ukuran ke banding kong hantu wang ka jeng star ke ba am ke deka jeng hikai bat ke balai ukuran ye ke jeng sempang bat pin page ekiwai pat ki translation cho ke Bible ye ke juk kalendong ka don sakawi ka kentien ke boong godliness lane kata ka jenglong riu blai lane kata ka jenglong hok ke jong ubreu lane ka brio thiet ya ka jeng shisha bat wat dino eka tika ka jeng shisha hang ni Solomon Ukraine ye ka jeng start Ukraine ye ka jeng hikai ka ba koridor Ukraine ye ka jeng sempang bat Ukraine ye ka jeng long riu blai ka ba shisha ka ba hak bat ka ba khoi khmat ka jeng ublai bat khabar jang ka ni ka benta ka ba ngakwa ban pedi pi ka jeng shisha hang ni ru ka kren ya ka ktien jeng ublai ya ka ni ka ktien jeng ublai namar ba ka Bible ka ong u Jesu ong na ka gospel ka jeng u Yohanes ka nong ka ba khat nyo di khot ro ka ba khat nyo ko ong ba ngap pen kentang ya ka da ka jeng shisha namar ki ktien jeng ni ki long ka jeng shisha ngiyo i ban ngitip sai kedar ba ka ktien jeng blai ka long ka jeng shisha ha ba ka ktien jeng blai ka la wang ka la rung ha ka jeng em ga julpi wat nam di tat dor ni ka namar ka long ka ba kordor adu kata shwa bagan batai ge ki lightly ki benta ka banga kwa man kran hani namar kenika dekot lani kenika lenong ka keren ya ka family dan ka long ying ya ka jenglong kpa kmi kun pedi ban tiap ni ki lightly ki benta ka jenglong ka wei pa ka family ka don be kini don ukpa don ka kmi don ki kun pedi ban tiap ya kani shwa bang selik ban batai pingan pedi shwa kendiat nang ni bat kan yarap sibon ba pin smutu ya ka ka ba Solomon udan ban keren handi namar ya kan ka lenong ngalong ipi duduk meni ka keren ya ka jenglong kemi ya ka jenglong kpa ya ka jenglong kun ro ula keren hantu ula pha kom nu kpa di ban ne ula keren kum hantu kum nu ka kemi ka di ban ne ula keren hantu kum nu ki kun ka di ban le ngakwa ban pedi ken diat handi kadang ba pin smutu ka Bible ka ong kum ni ya ka jenglong lari kot jing ke Bible ka jenglong kpa ka jenglong kemi ka jenglong kun ka jenglong kpa la tin puli na ka shithing ka jeng Apostle Paul shakinon Ephesus kalanong ga ban rio ka record ka basao ka bom pi ki kpa tuat pen bitar ye ki kun henry so sa pja ye ki ha ka jeng hikai utrai ti ukpa hani udai unong pek ya ka yinggesam unong pendap ya ka yinggesam ubang ulang ka jingkernan ka jingsngan ya ka yinggesam umde unong penki mantau jingklumari ka yinggesam lari ban penpat penpra ban walam ya ka dugu jing ijli ha yinggesam re udai unong besar ubalang ka jingsngan ya ka yinggesam ka jing hikai ru kalong ka jing hikai how dry kata ketika dor ka jing long kpa bat ka bar baka Bible ka Quran baka yoto ingi ka Quran ye ka kemi ongga Bible ka dei ka nong sandur hayeng hasem ka nong pek ka nong penbek ye ka yeng gesem ye ka jing dankam hayeng gesem penapek naka shiti ga jo Apostle Paul shakinong
Syau Timothy kalau nong ke bahasan ke dekat ke bahasa atau ke bahasan ke kerana gini gitian ngada kwa ban puli ha gini gupor ban ngada nget scam kan long ke jengker ku ke bakrau ye pi ke bahasa skor ye gini ke gitian ke jengu belai upal utwa berong kumni hai kerana ke kente Henry la da kanu ka riu kente ka don ki kun la ni ki ksiu to ai kin nang ning kong ban pen i ke jing riu blei ya ka yeng la ka jong hi bat ban siu ka liang halaki kimi kikpa namar ka ni ka long ka babha bat ka ba pediang hun hakmat u blei ti kata ka balong da shisha ka riu kente bat ba marwei ka kermen ha ublei bat ka yaisha ha ka jing kerpat bat ki jing duai men miet bat men sni kata ngari ka kente ka nong hikai ka nong penbet ka nong bu renti ka nong long ka jing shan ya ka ying gesam ya ki kon kikti Pidi ban senguto ya ka jinglong ka kente ka de ka nong ya rap man penbha nomor ba ubliru tau ya ka kente ka de ka nong ya rap man penbha man penbet ka nong kersan ka nong tau lenti ka ying gesam ka nong jingsngan ya ka jingsam om dei ban long ki ba komnu ka bible ki ba bla bla tong sia poi henda nanta shushu ka balai ka ba pin senguto ka keren ye kikun ka bible ka ong shu naga shuthi ka jungwa pasal pon shikinong Ephesus ka lanong ka ban riu ka record ka ban ningkong bat ka ba ka ong pi kikun to ko ngo ya ki kimi kikpa ha utrai bat da ka ba burom yaki namar ka niken ka long ka hukum Bak orang bamanio Islam ru haka purte. Pioi ki kun hang ni ki dei ban snutu ya ka kerdam ke jinglong kun ki dei ban buram ya ki kemiki pa ki dei ban kongo ban but reti ya ka jing penya ya ka jinglam ki kemiki pa ya ka jing hikai ka ba janai. Kani ki ka jinglong ka ba u Solomon u kham kran bun sien shapang ka long ying lung sabat ka jing ya ka man ge segi nyange bisum tu ya kini ki lightly ka mau ma ka jinglong kpa ka jinglong kmi ka jinglong kun pimla ban yai lai na ne la pinyai lai na ne ka la bakla ga jing ge jumpi ka la bakla ga jing ge sem ge jumpi la da urang ba man tau shu update Kelam teri, kelam ketak, kelam bala, kelam sini, kelam sanchar cuy gaying. Ula bakla. Ladaka kentei kala sanchar. La bakla. Ka kentei ru lada kampet kam jengok, ya ka yinggesam kam bu. Kadam peniat, ya ka yinggesam kadam lum kadam lang, ya ka yinggesam kala bakla lada usherang beriu. Menta ula hier ban sait kling, ban shet, ban tiu, ban le ki kam kentei. Kala bakla galong kebi. Lada ki kun ru. Kim skutu ye ke jinglong kun ban ko ngo ban buram ye ke kimi ki pa ki la bakla ye kata tong ini poi hai ka de ka benta ka bau Solomon ko ban keren yang am di pi ka baong thiet ye ka jing shisha sha skor ye ka jing shisha bat wadi ye ka keren hang ni ye ke ne ka jing start ke bang laong yi pi mane ke ban ningkong ka jing start ye ka jing start haka kita probab na du ka lenong ke ban ningkong ha du ke ban nyu keran betang sepang ke jing start poi keran shimon tang ye ke jing start kumno ban yo e ka bat ka dor jong ka jing start ka jing start ka dei ka wei ka ba don kam na ki ba don kam ha ka jing im jong ki kun jong ublei no ki jing ai ki jong men sim ro dei ka jing start
Ni don kam banyo ye ka jing start ke bekerja beli dan ong yu fi ka jing start ke de ka dangau jong ki a u bril ni ka bril ka badon ye ka jing start ka don ye ki a baro mbat ka bom don ni u bom don ni ka jing start kim don a taga daw ki kum ki long ying long sem kum ka long ki mi la ne u long pa le ne ki khun ki don kam palat ban thi ya ka jing start ban long susu yu pi so bangan batai ngan ai pi khot ka bible ban yo ya ki ni ya ka ni ka jing shisha hap ban siu dak ka dor ka baramba ban yo ke jing sta pia ban siu de ka dor ke baramba tongan chupan i shai ke dani pi wat ke jinglong ha ka do ha ka perteiru ban yo ban pi man pen yo ki khun ki ti jibi ke jing sta pia ban siu de ka dor ke baramba ban yo ke jing sta ban long ki doctors ban long ki babun jat ki jang ka pertei pihak ban pa ki school pihak ban lab ha pihak ban ai ka por pihak ban kersan pihak ban te pisa kumta teter ka por ka soro pihak ban puli ba pihak ban le ba ban yo e ka jing sta ti hang ni kat nutam ye ka jing de ka bakan japle ka bakan jaman sim ni dot kampolat ye ka jing sta ban yo ye ka jing sta siu ye ka dor ka berem pihak ban le kom no haban ko ngo ye ka haban minot haka ba pihak ban burom ye ka ba pihak ban shaskor ba ye ka ban yo ai ga jing start blay ban ka ktien ka jing ublay kom ki long kami ki long kpa ki samla ki khon ki kti ni hab ban ri ke ne thiet da ka dor ka barem ban yo ka kam ni ka basuyo as da ka basu em ka daon da ka dor ka barem ka jing start ka dei ka principal jong ki a ya u bangai dan ki bangai la ne ki brio ke badon ha ga ne ka pertai tangan puli vi ne ka ktian jong utrai kitab jong job ke lenong ga ba arbu pradi khot ka khat ar ka dei ka ktian ka ne rap si bon ji pi ba pin su thu ba pin yo i ya ka bor ka ba krau ba ka badon hang ni ka badon jikar khu ka ba krang ka ba job ukuran hang ni bod ongkom ni khat ar di khot ka ba kalau nong arpu pradi kot ke khat ar teter Henry ka a and sham ya ka Henry ha a and sham ya ka jing start bat hang no ka jaka jing shampang ubreu tiap ya ka dor jaka lemne sham ya ka hakari jang ki ba em ka jing jeliu ka ong kam don hanga bat ka duriu ka ong kam don hanga la yo iyaka naka benda ka ksier lemne la tau yaka dor jongka daka rupa la ban ken yaka dor jongka daka ksier ka oper badu onik umau uba kordor lemni dau sapirios kaksier bat ka yut kemla ban ya persang bat ka lemni ki jingdeng ki badaka kaksier nela ken omla ban ya pli bat ka en ong a ya u pila en ong a ya u pila lemni ya un mauleng shisha ka kordon ka jingstat ka kamkor ki ruby Pio ingin ka ktien ka jublay namara ka kitab jong jabro la kran ka kom ka ktien siat parsi lagi kitab point 3 ujab hangir ukran ya kani na a and yo ya ka jingsta danongan ya bujli banyo ya ka jingsta daka ksier em daka rupa em daki mau koridor em omla banyo dega besuk ya ka namar ka dor jokaka kampalat ya ki mau ruby ya ki mau koridor hangnu ka don ke jenista Solomon li wang palong ka para jonga wang ya ka jenista Solomon uri bestar daga daw ukuran ini kektian. Tika jingstat ka deka daw ba jong
ki la ni ka ya ki long ying long sem Kristan ki bangai ki kon jemle la da pidon ni ke jeng start pidon sibon ke ying ke sam pi kan kot kan kya bat la san shari ke ying ke sam jeng pi da ka jeng start da ka buram ke jeng play ki long kemi ki long kparo haba pidon ni ke jeng start ke ying ke sam pi kan saan rela pimdan ni ke jeng start ke ying ke sam pi kan pat kan pra kan huri hura peram yo smutu jengbot penam yo smutu jengbot proba uang nagala nong ke khat sao de khot ka ban gom wang han ni ka kenteng ke start kan teng ye ka yin dal kan teng ye ka yin henry ke ba biet kan lit no ye ka dala ke jong ki kti jong ka pio i sai kedan ni ke jeng start kalau ke badon kam hadu kata-kata lada pidon ni ke jeng start pite ye ke yin lada ke yin kan te ka balang jepi kan klan kan skam ki kon jepi kan klan kan skam bat lada ka kenteng ke biet la pra ke yin ka jingit jepi ka la pra ka yin ke sam jepi ka la pra ki kon giti jepi ka la pra ka balang jepi ka pra pidi basgutu ye ke jeng shisha tagadao don kam palat banyo ye ke jeng start tiet ye ke jeng start sha score ye ke jeng start aba pila yo ye ke jeng start na men siem je ublei wat nom di tat dor ye ka sumar ye ka baan ke ma kadi khot ke keren ka daw la ka dor je ke jeng start ka de ka jeng hikai ka jeng hikai ka keren ye ka jeng kentu syirham haying hasan ke jeng kentu ke jeng kenpam ke jeng ya hikai ke jeng ya penbet haying hasan ka don kam balat ko ki khon jumle ye gane ka jeng hikai don kam ban hikai ki khon ke kti ya hikai lang silok sitra ya hikai lang ya ka jeng bomla jeng uwe ngin penlong ye ka jeng hikai hapo ying hapo sam kalong ke don kam hadu kata-kata don bon ki long ying ba ka lok kam don jitip ai habau lok udan ba nang ba tip ba start bu sakri utrai da ka jeng hikai ga jeng utu breu jemle ka tu ka lok ra ka kala long ga ba kordor ki khun ge ki ro ki kala long ke ba kordor ka dau ka don ke jeng hikai ying dar kan pen ong ngan ong vi da ka kemi kan don ni ya ka ka jeng start blai bat kan wan ni kan wan sa ka dor jeng ka jeng hikai onda pilayo ai ke jeng start menta pen hikai hikai no hikai gi khon gi kti piken mau maning la pen i ke shiti ke baning kong ke jong timothy ke long ge basan di khot ke basang basan ka riu kan thei ha ba ka don ki khon ki ksiu jong ka ai kan nang ning kong ban pen i ya ka jing riu blai na yin kan hikai kan peta kan sneng kan pen i kan pen bai na ying hi bat onda en mi en ying pen yo i en long i ba kordor ki khon ki ksiu jepi bat ye kada ka riu kan the ye kada ka long kemi ka ba don ye kada ka men sim jeng hikai la nyo ye ka kan long kemi ka ba shisha ka ba khut ka ba sngur ka ba don don ka don kampalat haba pia ia kani ka jeng start ia kani ka jeng hikai wat nam di tat yai teng ban hikai hikai ku wero ki para long kimi om nei ba pin tiếp tăng jare ai lang sikiwe hikai lang sikiwe ba ki wero ken yoma jeng kerku kabalai ka bu Solomon Ukraine hangni ban thiet kelong ia ka jeng sempang ha ka jeng sen sharing sen sharsem ha ka jeng sen shar shanai balang shanai bangai ni don kampalat ia ka jeng sempang lem da don ia ka jeng sempang ka bakut hi ka jeng le kluma pen chue kren kluma ya le klumar ba ubril ni ka bri ka ba le klumar ka result ni ka ba mi nang ta kalong ka wero kam yeng namar balai pile kelumar kelen kelumar tinggi don kam ye ka jeng sempang ngan ong ye pi ka jeng sempang ro dei we na ki jeng ai jeng men siem ba khut ni don kam palat ban yo ya ka jeng sempang ka jeng sempang
kalong ke badon kam hadu kata-kata. But uway na kisyarak jong umensia bakoi ro kat kom naga kitab jong Isaiah kalong nong ke bakat uway ke dekot ke baaru day uway na kisyarak jong umensia jumle day kajing sempang. Ngibu ang ni hadian jengi yaw na uding penyang syarak piyo ikidon nyo tali ke diki pro. Uway na ki day jing sempang. Uway na ki usyarak day jing sempang. Ko ki kon ke jengu play don kam palat ya ka jing sempang. Kilong kemi kirang ba don kam palat yi ke jing sempang. Klem ke jing sempang penam la masan syar wat ke ying ke sen buj pi. Nong yu pi teng pi ki long kemi kilong pa kila menta ban syanai le ban kren ye ki wei haka imlang gesalang lani haka balang shani syatai ti Henry haying pi klem la kadau kalong namar pimdon ye kaji kajing sempang belai pipet ye ki kon pedam ila pipet yo persa korem pedam ila ban yalam ye ki kajing sisa ujab penban ki jab penban ki tu ki bom sisa ye kajing sisa kadau pe pimdon ye kajing sempang lada pimdon duai uplen IUV kajing sempang kalong kebadan kam hadu kata-kata lem na don ke ni kajing sempang hi hadu hi kan mi ta kata-kata kajing belap-belap ko mo ong ka kitab proverb hi kan nong ke ba kenai de khot ke ba khat lai ka kan thi ke ba bie ka belap-belap su belap-belap pe han tu penan kam be ni ka jong i khamap do han re la pi don kajing sempang kajing start dam belap-belap ba pi kren ka tre par ki kala mamon ki khon so bleng an ong ngai pi ka ni ka jumut ka ba don hang ni ka ba u salmanu ong hang ni to thiet i ka jing sisa la de sha skor i ka jing sisa ba ba pila yo ya ka ni ka jing sisa ha ka jing em ka jing pi wat nam dina ya ka ba ka ong pi khandu ka bang ong pi kam don na ka bible ka jing re ka we ka translation ka ba ka tien jong ble kai kran ka ong ka jing long riu ble ka ba smur haba pidan ye ka jing long riu ble ka ba smur ka ba pila tiet ta ka dor ka ba nam ta ka jing yang sha pila sha simon ye ki ba piya ye ka jing long riu ble ka ba shisanga ka ba kuot ka ba smur bat nga ong ye pi ba pila yo e ka wat nom di tat dor ka dor jaka ka long ka ba ret kumbanga la ong ye pi bang yo ya kani ka jing shisha lani ya kini ki jing shisha haka jing jepi kamde di ka besuk and re da ka dor pi haban sio ye ka dor jepi ladangan keren haka wei pat ka benta kumnu ban sio ye ka dor ngai kan cerong ba pat penyo i ka wei pat ka rukom ka Solomon ku keren ni ban siu ya ka dor ka jengka haga juga day ke bakan jamasiam ladangan leit ang takan cerong pat nga kwa bangan penkut hani ka ba Solomon ku man keren yagi khon jeng play kan mau don bun kelong kemi kelong pagi samla kiba pidon ye ka jinglong ke jim ke ba ke jim ke jempi ke ba play la IAP wat nom ye compromise ye clear protect bakak ye ka haga jim ke pendon kam ye ka nama ta ka puram jung trai pendon kam ye ka haga ying ke samji pendon kam ye ka wat nom ye clear protect wat nom di tat ye ka sumar ye ka plain ker khu ye pri but plain I bor ye pi play shibon ya ka jeng sa skor je pi ya ka ne ka ktien je play ngin si shampat ha ka wi pat ka video ya ka jeng ka ne ka ktien ku je bin ban man ka janmit ka bang ju ai ya ka ktien je bin ka por she ka por bat nget ka ne ka ktien je play ka bang ai je pi kan long ka jeng ku ka ba krau ya ka jeng mu je pi ku play shibon ya ka jeng sa skor je pi amen.